Ngi ai ngu U Blei bangio pat ye ne kawai pat ke sngi ha Jingdon ke ying ke khot ke bagantang jong bangio ban U Blei ki perbangeit baro ki perlok ki perjor ki badon hapo ke ying ke jong Blei badro ki balak banyo sngau banyo I langba ke YouTube channel jong ke Balang na ke banta ke Balang Presbyterian Mawroh ngapriang sngewbha ye phi Shagani ke Jingiaseng lang, bangeit kumlai rui fi ketang U Trai ban nongkren jengi Jesus Christ. Nongkren napreng jengi nang kapur ilong pastor jengi I Rev Lyndan Syiem. Pastor nak banta ke Balang ngapan pau yus ngongu pilakloi ban Syiem ya kene ke banta. Ban yalam ya Jingiaseng batru ban ai ya ke nongkren. Halor kene ke phang ke Jinghikai shong tynrai. Shaphang ke Jingdon ba ke Jinglong U Blei kebenta ke baar lane patu U Blei Un kyrkhu pi pastor un kyrkhu ngilang baro na kebenta ke borom ke jong U Blei amen te kebenta ke basa ngai ti pastor kaban yalami Jingiaseng na do basdang hadu wai no jongka baru ban ai ya gani ke Jinghikai kat kum ke ting ke jong U Blei shibon U Blei Shibun ye Vice Chairman Jaga Balang teman besan Dr. Ola Mare nak bentaki kentian pediang tu U Blei Un kyrkhu ngilang baro haga jing syakri ke jengi u ini pendam haga jing duai au Blei buk pau jengi bahabening ngi an ban ngo bandam ban ai me ke jing ro ke badai hok ke jong me kotrai bat ban kerpat ya ke jing hasbun ke jong me bat ke ji sen ai ke jong me halo jengi tu kyrkhu ngi kotrai kan ra da ke jing don kat ke jong me ya lama me ke jing mut Lyndan Syiem ki jengi pendap ingi da ka bor ka bawan nalor hi shimti yakino shim benta baro bar ki benta baro jong jing syakri ke jengi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong U Trai ban unong pen em jengi U Jesus Christ amen ngin ya syakri U Blei ngin ya rwai lang ke jing rwai ka bakat pra saudong ke buram jong U Trai kerop bat seraf ki yang ki jingero bakiarwai ki pensawa ya ki beneng ke jingruai ke bakat pra Saudon kaburom jong U Trai Iroban serap kiyeng Kijing yaro bakiyarwai Iben sawa ya kibleng Kapning bat kakendo kasle Nakaburom jong U Trai Syami ban ai burom kadei Bakut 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 trai Galakin win kabling hadrok Berteru gaya rojam Bakut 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 kaong Trai kipan ba haklitam Kapning bat ka kendo kasle Nakaburom jong U Trai Syami ban ai burom kadei Bakut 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 trai Lembat siram baro
kamba lang hang ni ya ungin mani dem keleng ya ungin wa ya rodi gap ling bat ka kendo kasle da ka buram jong U Trai Shami ban ai buram kadei bakut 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 trai Kekubor ke bangin siyo sngau shibit ke long ke Jinghikai shong tynrai, halor ke Jingdon bat Jinglong U Blei ke benta ke baar. Bat ki benta ki bangan pulih na kakhtien ke Jong U Blei ki bayadai lang bat kani ka Jinghikai ki long Exodus ke lenong ke baar po ki dekot kiwei hadu hinyau, bat ke sam ke basis pa lai ki dekot pra hadu kat lai. Exodus ke lenong ke baar po ki dekot kiwei hadu hinyau, bat kasam ke basis pa lai ki dekot pra hado kat lai kaktien ke Jong U Blei ke baong kumne bat U Blei ula kren ye kine ki ktien baro uda ong manga U Trai U Blei jong me u balawalam no ya me nagari Egypt nagayeng ke Jinglong Mawroh men yo kiwei ki Blei na lor jonga men thau Blei thau yalade Lemne ka dur jong ke ru ka badon habeneng shajarong. Lemne ka kendau shapo. Lemne ka hapo ka kendau. Menom demi ki lemne shakri ki. Nabanga U Trai U Blei jong me ngalong U Blei U batut shen. U penwan dia ka jing palat ki kpa ki khon. Hado ka balai bat ka basaw pateng benriu jong ki ba isi yanga. Bat U bale isen ye ki hajar. Kiba iit yanga bat kiba sumaru ya ki hukum jonga. Men ong thala ya ka kerteng U Trai U Blei jong me na ba U Trai pen kesan ya u ba ong thala ya ka kerteng jong u. Naga sam shis pa lai U Trai udap ka jing isen bat u ba ai u ba jinsur ban bitar bat u ba kenrei ka jing isen yale halaga sngi Lemne bat jing bitar jiunom. Shimle hangi kat bakum ki pop jongi. Lemne shim ai nong yengi kat bakum ki jingle bomban jongi. Nabakat baga beneng ke jerong akli eka kendau. Kabakrau kataken ke jing isen jong u. Kalong ye kita ki basyepting ye o. Kat baga mingi ke jengai na sep ngi. Kat tau la penjengai nangi ye ki jing palat jongi. Kumju kumbau kpa u isen ya lagi khon, kumtau isen U Trai, ya kita ki ba shepting ya o. To U Blei Un kyrkhu ya ka jing puli bat ka jing shashkor ka jongi, ya ka ktien ka ba khoi ka jong o, tong ini pendama ka jing duai. U Blei bu kpa u jongi bahabeneng, ngi ay ngo ya me na ka benta ka ni ka no pais ngi ka ba mela ay ngi, bangila bandana ka ni ka yeng ka ba kentang khoi ka jong me, ban ai yeme ka ba de hok ka jong me ko Trai, ke jingo bat ke jingero bat ke buram namar melong U Blei hajrong bat mangi padu brieu hatbian melong U Blei bala thawi ki beneng bat ki kendau bat ya baro kat badon ki mela penlong bat mela bu mela sat kat ke badon ha kan ki jing penlong mela jing hado kata kat be mela ai lo jong khon bala khamarwei U Jesus Christ U khon Jong U Blei bat U Blei U khon baun long U nong pen u jongi U ban yap pli halor ka ding pna Kalbari bat la pha ru hagas ngi Pentecost na beneng yau men Syiem bakhoi baun don rengkat bat ngi baun shong sa bat ngi baun pen ko bor ban pen shlei ngi bat ban pen scam ye ka jinglong ka jongi ki khon ke Jong U Blei ngi dai ngo ye me ko Trai U Blei U kpa U Blei U khon bat U Blei U men Syiem bakhoi ban ngida duai ngida kerpat ba men kyrkhu yengi habangi wan ban ya senglang haga yeng ka bakhot ke jong me
ngi kerpat bemen kren pedeng jongi nagakhtien ka ba em ke jong me lingbau shakri barit ubatlat u jong me habangi persang ban ngam jeliu shiki jingmayan joga Jinglong Blei ngilong tangkum ki khenna rit ki batlun habangi kren shaphang ke jingkrau ke jingmayan ke jong Blei henringin persang kat la kat yai ko trai ban kren ban hikai bat ban yadai ki khun joga balang nagi jing sneu bat nagi jing shahikai bakla ngi duai ngi kerpat namar kata men don rekat bat ngi hagani ke jingiaseng ke jongi bat ki benta baro jong jing shakri ke jongi ki jing ruai ki jing pule na ktien ke jome ki jing duai bat ke jing besar na ktien ke jong meru kin long de ke jing pen ko pen sle ke banalor hoi ki jing pen sngowi ki kam joga balang bat ki jing ai jongi shaka kam ke jome kini baro kilong ki bakentang ko trai wat ke jing don ke jongi ban shong hakini ki ben jonga ni ka yeng maniru kalong ke jing shakri ke jongi me bat ka kentang ko trai nagata ka daw panthali ki jing mut ki jongi na ki ei basneu bat ni ki jing bon kam jonga man ka sngi bat pandap yengi da ka ei ka bakan jaman sim bangin wat ye me bat bangin shame me ko trai kan rat hapadeng jongi iduai nagabenta ki long yeng hapo ka balang ke jongi ko trai pet isen ayeki kyrkhu ki kme ki pai ki khoni ki kseu pendapen biang ba me ki jingdon kam ki jongki kyrkhu ki samla ki jongi ki bawat kam wat jam ka ni ka juk ngio sngo ki khubor ba bha jongki jing yo kam yo jam ki ba khot ban pelong jing duai ngi sngo kemen ko trai ngio sngo ki jing pas shaki kerdan ki ba shalor ngi dap da ka jing kemen ko trai ban ngi kerpat eme bemen kyrkhu bakin nang roi ki ni ki khon ki jongi hagi benta baro jonga jing em iduai nakabenta ki bapang ke besitam ruko trai ki badan menta ki jaka jongi jing sumar ki badan ro ki yeng ki sem ki jongki to pet isen ay ki ko trai kan rat bakin mat e ka jing pen khia ka jong me ngi ai ngo ye ki ba mela pen khia ko trai kan rat ki khot committee balang jongi ki balala banwan phai she yeng na ka jing sumar ngi dap da ka jing so ngo Mr. S matlang badi Mr. Penshailing do nong pure but kiwei ko try ngim la ban new kerteng lot ki bala yok khia da ka bor ga jong me isen e ki ko try kan rat bakin yok khia dap pura da ka bor ga jong me atrai ngi duai nam ta ki para bangeit nya ki wei pat ki balang ki bajia don rengkat bat ngi na ka wei ka por sa ka wei ka por kyrkhu lem kyrkhu lang ye ki ko try kin mat e ga jing bhas bun jong me hagi benta baro jong jing im ngi duai na ka benta ki seng apo kabalang na do ka Jingiaseng gentei ka Jingiaseng samla ka Jingiaseng kena ho je ka school pen pau ka Bible study but ki Jingiaseng yeng ru baro lightly ki dong idwai na ka benta ki lengkha mission jong kabalang jo ka Jingiaseng gentei ru mela aingi ka paham jula bat ka kha umrin ko try bagan long ka lengkha try ka jongi wat ai bagin randin na ka ni ka lengkor ka ba mela penkit ingi ko try ringinget ba me menkit ya ka benta ka bakhya bat mangipat ka benta ka basting habang ilor ya kani ka lengkha ban bet yo sembay bautaw bomman unumla satya ban bet yo kan ban bet ikinyot henrei bada ka bor ka jong me sembay un san un spe barun penmi iki so ki balai pausha ki benreu pausha bat ki bashis pa sha kyrkhu ki no hikai ki ba e ki jong ki ba tre hakha umrin bat ha paham jula kini roi kini man bha ko tra ha ka jing shakri ya ka kam ke jong me kyrkhu na kabenta kini ki nong pet ki nong khmi ru nang ne na kabalang ka jongi ko try ki head teacher ki artili school Mr. KS Dingdo Mr. Sivika Kharsano kin yo ka jing start ka baname ko try ban panyat ya kini gilang kham mission ki jong kabalang ka jongi ni duai ru na kabenta ka it thang share mission joga Jingiaseng gentei ka ba mangiru kum kabalang hibarok ka we ngi it lang kum jo ngi tray lang ngi kit lang kum jo kyrkhu ki no hikai ki jongi ko try but ya i helper hangto ki bayalap eka kerteng ke jome ko jisu hangto thain khadar snong to kyrkhu ko try karat eka kam ke jing trai ke jongki to kyrkhu ko try kan rat ya ke jing sakhi ke jongki hagi snong ki ba marjan hatniar hakshat baraki wei pat ki snong ki ba marjan ki ba khot eki bakin ai ke jing shakri ko corridor ho ji head teacher Mrs. Hebor Midhar bar ke jing shakri ka ba koridor ka ba ai ngiduai na benta ka Jingiaseng gentei ka balala ban roy hadukat ni ka jing shakri ka jongka ngiduai na ka benta ka women's week ka bangin rung la shai ka sngi ko try kan rat ban yo e ka tayo jongki gentei ka tayo jongki long kame ban ye kamen lem ban ye sotanat lang
bat ban ai ke jingo bat ke jero eme kyrkhu ki program baro bat ki benta baro jong jing shakri yara bangi ngin ya be ngin ya wan shaka yeng ke jong me ban shakri lang bat ke Jingiaseng thai ban ai ke buram shame bat ban ai ke jing Lyndan Syiem kyrkhu ko trai na ka benta ki program baro ni IT ki kti badan bor ki jong me ni duai ko try nam ta ka jing rakhe women's week women's sunday kaleng ke KGP assembly ke jongi kan long bar hem shisha da ka bor ke jong men sim kyrkhu ko try krat ya ki bor balang ki basalor ki district presbyterian synod assembly kinang roy kinang manbha ha ka jing shakriya me ya baro ki balang hi kaleng kari khasi jantia ko try ai ngi ka thong ban yalap yo jisu bat ban sakhi ka gospel ka jing penem ai ka jong o what ai begin randien begin manthait begin swai begin alhia re ai begin klan bat begin yo bor begin la ban tei shisha ya ki imlang sa alang ka baru blei bat ka ba pendan buram me don rekat ba ka jialap agari india ka ba yar ka jong iru ya ki pastor ki temen besan ni ki nong yalap ya ki missionary ki jaka ki ba per ki don ki ba yo lai lot ban yalap ki don ki ba kendu jing ki ba sha per king ki bon ki kendon joka sarkar bari ki bon ki jing sha pen shitom ben to pe isnei ki ko try krat ba to Christian bor me ki bakin la ban yaine scam hadu ka bakut khnang bakin la ban yo ka pans ngiat jonga jing im kyrkhu ka balang ka jome ka leng ni gari bangin long ka melu aga perthai bangin long ka jing shai ka balabu halor ding pinyeng syarat kyrkhu ko try bangin la ban yalam e kani gari shaga jinget how Jesus Christ ko munong penim kyrkhu gi nong senshar jonga snong jonga jella jonga India kyrkhu ko try krat ban la ban penyat ya ki baro haka ba bet ke berhenti kyrkhu gi nong senshar ka perthai try ai bagan wan ke jing suk ko try krat haga ni ka perthai but ai bagata ka jing suk kan senshar gi jing mut je perkhat bat igi jing thmu jogi nong yalam ka perthai but ai bah pedeng ini ki baro mangikum ki kristan nginom randien en ringin ya yalap yo jisu bat ngin ya long ki nong trai ki bawalam ya ka jing suk atra ngi ai ngo yeme nagabenta ka ni ka por ka me ai ngi bangiyo ban ya selok langkum ne kyrkhu ko trai karat ya ngi bat igi benta ki badang sa kyrkhu ko trai kanrat ya ka khubor ka bangin si asngo na khtien ka jong me kan long shisha ko try kan rat ka jing taymen simingi shikintin gi duai na mata ki ba pet ki ba yo asngo ling ba ka YouTube channel jo ka balang ki baro ki ba ki don benta lang bat ngi kan long ka jing kyrkhu men sim na ka benta jong ki bat ka yeng ka sem ka jong ki kum jo ngi ai ngo ime ko try ba me asngo gi jing duai gi jongi ye kini baro ngi kerpat men map ye ki pop ki jongi ba bon bat ba men pen thamai gi jing em gi jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong utrai bat unong pedem jeng Jesus Christ amen haka ni kapor ngin lumno e ke jing ngu ba kerpat ye Mr. JL light ba in saduai pen ketang ye ke jing ai hadim lalung ge jing ngu tang doi kukpa jongi ba beneng haka ni ke janmet jong no phai sngi wane go na ai ngu utrai ke melayal penyo ingi kena lat bangin wan i ka ban shakri bat penon brom ya kerteng jome hakan ka sngi ba khrau ba kentang ka jome try ngi aingu try ke bala kyrkhu ingi habangi wan ban shakri me ni wan ra ro try ne mata ka ni jing kyrkhu jome ki kam ki ti jongi khandian na ka ban ta ka kam ka jome try ne ban telun ban penya ri kalma gospel ka jome try ne ko por ngi duai tsne min kyrkhu ki ni ki jini ai ki ber ki jongi try hapa ka balang hakan orang ka jaka pen kam U Blei long ban pen roi pen krau ya ka kerteng jong me try ne por ngi duai kerpat kau jame U Blei ya ka ban ye keren ngi lema men sim khu jong me om bangin ai tang ngi jing ai ki hakikam ka jong ka balang rei bangin ai ru ki men sim ko jongi hame ya ka ban pen ya ka jing im jongi ling ba ki ki snam ki badang ban ter se ter ka jing linti ka jongi try ne ka por ngi duai men long ran ka tu bat shakri jome badan ka benta ba khra ban sam bi khobor khatin jome sni ban pen kup ka bor na sim khu jome ka ke ba i lapan khre trai ka long try ka jing khu sim yegi having a snow ya khobor ka khatin jome loran kat ka jing shakri jongi hadu ba wai no jongka to pdiang na por jing doi jing to ma pro ka jing duna jing na ma ka kerteng Jesu ngi pan amen ngi penpau ke jing songo ya i teman besan secretary teman besan I borlang one sweat i bala bu be bu renti bat penbenai ki kam iki ashes ki bala lum ki jing ai ngo bat ya i Mr. J nong light i bala pen gentang ki
Ini betengi ke jing syakri ke jing U Blei, ini ruai ke jing ruai ke bakhat nyau. Pada hadian ke ingin siyo sngoi ke khubor na ke ktien ke jong Blei. Kaspa bangi layo kat ka ban syem omla ke jing yo suk ba ai hari sei so ipa om don bala yang ati shu na u pen klat na lei lei ru ke jing ruai ke bakhat nyau. Sung ba e hari se so ipa om don bala yang adishu na upen klat da le ru ga ji rong bom la khen ga liu bom la ong ga jing im ka ba kor ga dor bom la pen shong ila ban ong pi se rapu ga dor kaspa shagi latun ga jing pa ka perteng di baro par ga du jing pen joy ki ba jor hitam kim don bor shu ga du karong ki te perteng ga shem iten natang U Blei ga ski ki klor boneng i hap kinno arsun ga jingdon liu katam ga jing sngewbha lalun iten not e dang U Blei batang na u kasung kami. Ki teman besan ba e jongi kentup ye teman besan Dr. KK Marbanyang ki dekot komiti Balang ki long keme ki long pa ki parlok samla ngai ki don ki hep ki baret ru ngai U Blei pi baro aka kerteng ga koridor tam ga Jingdon U Trai badu nong pen em jongi U Jesus Christ ke jing U Blei pi ki dekot ka Balang Mawroh ke jing U Blei pi ki bani kiwei pat ki Balang ki be don rengkat bat ngi ke jing U Blei pi ru ki ba kmi bat ki be osngau lingba kaneka YouTube channel jong ka Balang ka phang pedeng jogo khubor kumbala shon bat kumbala pensngau kalong ka Jingdon bat Jinglong U Blei part 2 ka benta ka baar ya ka part 1 ngelayo sngau ha ka khat pratere ka jome arajar arusan ha ka bangila khmi ya ka Jingdon ka jong U Blei bat igi jing pensisha lani gi proof jong ka Jingdon jong o mentapat ngini kren shaphang ka Jinglong U Blei ka Jinglong hok ka Jinglong khot ka Jinglong babha bat ka bor jong o kani ka sermon ka day ka ba ngalasot na ka ko school penpau jong ka KGP assembly ka kelas senior jong ka snem arajar arpusaw ya ka bangaladon benta kendiat ban yarap ban tho shua bangini osngau ya kani ka khubor tungini pendam aga jingdwai U Blei buk pau jangi bahabneng baladon rengkat bat ngi kani ka Jingiaseng hadu menta ngi kerpat bemen kyrkhu ngi bemen yai don rengkat bat ngi U Trai bemen kren apeng jangi ban pensyai ya ka ktien ka ba im ge jong me kham tam ha ngi persang ban batai
ya ke Jinglong Blei ke jong me ki jingmot jengi ki balengkot uthale jengi umla ban batai lut hendringin persang ko trai kat kum ke jingshai ke bangiyo anak ktien ke jong me bat kat kum ke jingalam ke jong mensim bakho ji shimti ya bakren bat ingi ke basngap ngipan ngidem ngingo ngipediang how Jesus Christ ngidwai amen. Ka Jingdon bat Jinglong U Blei part 2 ka benta ka baar. Ha kani ka khubor ngin persang ban jubab igini ki jingkeli U Blei bat ki ki Jinglong U Blei. Ya ki bangi khot ha ka jingpuli theology ki attributes of God. Lani ki Jinglong ki bakerpang U Blei. Ki attributes of God. Lani ki Jinglong ki bakerpang U Blei. De kini ki attributes ki bapnia per ya U Blei. Nangi ki brio don ke jinga per apne U Blei but U brio kini ki attributes ki ato ya kita ke jinga per but ya ke jinga peru ka jong U Blei jangi U Blei ba imbar ba shisha but ki Blei tau jong ni ka perthai kani ka khubor ka don khat santli ki mat lengkot ngan krene ki but ngan sa penpuliru but ngan sa kedau ya ki khot Bible ki balong ki nongrim jong kani ke Jinghikai kamat ka benengkong U Blei ulong umensim kani kalong ka Jinghikai jong ka Bible barok ka way ya kabala bu haki kentien jong u Yohanes saulon nong de khot arpu sau U Blei ulong umensim pila ban puliru ki kam ki apostol khat nyeu arpu sau mangi ki brio ngilong ka met bat mensim U Blei ulong tangu mensim mangi ki brio namar ngi don kini ki met ngila bandon tang ha ka shijaka hendrei U Blei balong umensim ula bandon ha borok ki jaka ha ka ju kapor namar ba U Blei ulong umensim kumta U Blei umdon dur khmat kumbadon mapi bat manga umdon ki kti ki kejat kumbadon mapi bat manga namar kata ngimla bandro dur yo U Blei lani ban shna dur Blei kabaya sriem yo o wat ka dur ka jong Jisu kabaki breu ki peni haki dur baraki video ru kalong tang ka jingmut dur ngimdan kanu ka dur kabati kena bat ka bashisha ka Jinglong mensiem jo Blei kalong ka wei ni ki daw balai balakang iki jiu menchua bariki kristan menta bang ngimdei ban shna Blei tau bat ban mani yaki ngimdei ru ban shnadur bat ban mani yaki ngasothu ngila bandon kidur kalendar bat kiwei henrei ngimdei ban mani bat ban dem akhmat jongki namar phimla ban penwandur ya ka Jinglong mensim jo Blei haganu dur lani mod dur kamut statue dei namar kata bagi nong mani Blei kidiban mani yo Blei haka mensim bat ka bashisha yo nisau arpulai kamat kabaar U Blei ulong nadu bamjukut hadu bamjukut U Blei ulong eternal U Blei ulong uban sakut ngangan sakut nangaladap new paul ne propose nem palat nang ta kalong ka jing isen ke jong Blei nrengan sakut piru pin sakut hendrei U Blei ulong nadu bamjukut hadu bamjukut pila ban puli Deuteronomy lai pulai arpunyau sam kendai po ka dekat kabaar but iwei Timothy iwei kat nyau U Blei ula penpau yala di hau Moses daga kerteng Yahweh ya kabala penkala khasi U Trai hakidak he capital U Trai kamut Yahweh Exodus lai kat sau kabasakhi ba U Blei ulong nadu bamjukut hadu bamjukut U Blei umdon jing sedang U Blei umdon jingkut wat kaporu kadon ke jing sedang bat ke jingkut namar kapor kadi kabala tau Blei hendrei U Blei ulong halor kapor umdon jing sedang umdon jingkut U Blei usyate ha kapor bat nang temen kat banang ya kapor kat banang ya kisnem hendrei U Blei ulong halor kapor bat U Blei umju rangba umju temen hendrei une bet kumba ulong nadu ko basdang hadu ko bakut kajingim kibriu kumbala ong mene kan kutang nyau posnem lani pra posnem lada klan sam kendai po kadekot ke shipo ban ngin sayap ban ngin salet ya kajing tem
Henry ubriu la ni ka briu ki ba shania bat IT ala di how Jesus Christ pat kin yo ya ka jingim bam jukut. Ka jingim ha ka jinglong tynrai jo briu kalong ka jingim ka bansakut. Henry ka jingim da ka jinget how Jesus Christ kalong ka jingim bam jukut. Kamat ka balai. U Blei ulong ubadon bor halor baro omnipotent. Kinelai tili ki jinglong omnipotent, omniscient, omnipresent. Ubadon bor halor baro uba tiplut iki baro bat uba donlut hagi jaka baro ka jingmut jangka kentin omni kemut uba laklut uba tiplut uba donlut ka bor baro labata ya Genesis khat nyau iwei ngalong ublei badon bor baro pila ban puliru iwei Chronicle ar kendai khat wei khat ar Job saupu ar Matthias khat kendai ar pun riu kini ki khot bat shibun ki wei pat kipen shisha ba ublei ulong ubadon bor baro omnipotent ubala ban le lo di ki baro amdan kanu ru ka ba ublei umla ban le lada ublei umle e kanu dai ba umman ban le dai ba umla ban le ma phi mat manga kidon ki ba ngimmon ban le bat ke ba ngimla ban le ublei te ula ban le ki baro re kidon ki ba umman ban le bat ki ba umman ban le gamat ke basau ublei utiblut iki baro omniscient kani kamut ba ublei utiblut baru soutolot iki baro wat ka ba fila buri haga donut baraka jingmut ke jongpiru pimla ban kadum ya ki perda bat ba ublei yoi pilamla ban kangkop ya ga yeng lani kangkop ya ga donut baru ublei tip sam shispa sau punyau ga khot ka basan Hebrew sau khat lai iwe yotnes lai arpo kini ki khot bat shibun ki wei pat ki penshisha bau blei ulang uba tiblut ya ki baro uba yu ilut ya ki baro uba sngau tholut ya ki baro amdan kanu ka ba yo I lani tip amdai tang bau tip ya kabala debja bat ka baja menta utip ru ya ki ka ban saja utip ya ka menor utip ya ka lanor utip ya ka menen utip ya ka lasai kata kede ke jinglong ke bakrau ke jong Blei na kata kadau u Blei ula bania tu lupa ya ke ban saja ujiet iginong ya tu lupa ya ki prophet bakin kren daga jingalam ke jong Blei bania tu ya ke ban saja bala du prophet u kren ke ban saja bala daga jalong kade namar bu Blei ula ya tu ya u kamat ke basan u Blei u download egi jaka baro omnipresent hatungila mo ban pet naga Jingdon rekat ke jong Blei ngimla ban pet sam shispa life kan dai ki dekat nyau dekat ar Matthias arpupra arpau ko ong hakmi ru ngalong rengkat bat pi halagasngi hadu ka bawai no ka pertai shadu ka bakut ka pertai ublei udon rengkat bat ngi nadu ka basnang joga por hadu ka bakut joga por ublei udon rengkat bat ngi kini ki dekat bat shibun ki wei pat ki penshisha bau Blei donlut haga jaka baro pimla ban pet naga Jingdon ke jong Blei mangi ki brio ki bakin jado ngila ban don tanga ka shi jaka Henry Blei ubalong Syiem ula ban donlut ha baro ki jaka ha kaju kapor ladanga ngayeng naga ni ka pulpit ban besai ka khtin ke jong Blei ngamla ban don naga ju kapor ha ka wei pat ke jaka naga benta ka wei pat ka program Henry Blei udan bat ngi Mawroh, udan bat ke Balang Putmuri, udan bat ke Balang Umshing Maukenro, udan bat ke Balang Kenton Masar, udan bat ke Balang Golfling, ke Balang Pentorum Krak, ke Balang Lom Siap, udan lo di Jaka Baro. Kata ke di Jingkrau ke jong Blei, ubalong Syiem, kan mau Blei ulong Syiem, naga tagadau ulak bandon lo di Jaka Baro. Kamat ke Henry Blei ulong halor baro, badu senshar halor ki baro. Hagaktin pareng ki ong ulong sovereign. Ki ong ba kas imbilat kalong sovereign. Ki ong ba ki patsha juga perthai kilong sovereign. Henry ki su ong ken. Pimut ki don ka bor halor baro, halor ka jingim ka jingyam, halor ka ayam ka mariang. Dai tangu Blei balong halor baro baru basen sha halor ki baro. Kinongrem sam kendai pulai ki dekat iwei ar Sam kendai pusan ke dekat ke balai Jeremiah arpulai arpau Matthias shipau arpu pradu lai puwei
Kiai borok ki ja namar bau blei umon bakin ja. Bat umdan kanu ru ka baja shabar ka mon jong o. Hoi mangi ki breu ngi don ka mon lai lut. Lani kata ka free will. Hendrai kita baro ki jingle ki jongi. Hakabukut ngi pendep ya ka mon ka bahalor du jong blei. Hakabukut ngi pendep ya ka mon ka bakut ke jong blei. Ngi don ka mon lai lut. Pi don ka mon lai lut. Hendrai ka jia trelang jong kita ki mon lai lut. Hakabukut ngi pendep ya ka mon ka bakut ke jong blei. Kumbala krenu Joseph ya ki himmen. Ki bala dino yu menshua. Syaga Jinglong Mawroh kari Egypt. Ong kumnu Joseph ya ki. Genesis sauhusan pra. Mentati shim long mapi ki bala pa enga shani. Hendrai U Blei hi ken. Dia tadi kini ki himmen jong Joseph. Hendrai ong pat ba dai mapi. Dai U Blei ba pa enga. Syari Egypt. Ban pelat im ya pi. Nang ta Genesis San Paulo nong ga khot ka bar po. Pi shisha pila tmui ka basneu persya enga Hendrai U Blei ula tmu ya ka ban penbha ki briu le si kila ban tmu sneu ya pi ban penjot ya pi ya ka kam ka jing trai jong pi re ka jing penyat ka bastat ka jong Blei kata ka jing tmu sneu ka jong ki kan kerto din ban kan long penban ka jing bha na ka benta jong pi namar kata baro ka baja perthai ka long namar ba U Blei usya baganja mdan kanu ka baja Klem kamon ka bakhoy ka jong Blei. Kamat ka banyaw. U Blei ulong ubahak ubakhoy. U Blei ulong ubahak ubakhoy. Ubakentang ubaklem jing tok bria klem jing duna. Haba ang ubahak kabot ubat bet ya kani kalenti ka bau tumu banyat uyat bet kumne kani ka jinglong hak. Ubakhoy ka jinglong khoy kamot mdan kanu ka jing betet mdan kanu ka jing sno jong ka jing jaklia hau Blei ulong ba khut ulong ba kentang ulong ba klem jing tho bria don jing dora ru ha u isaya ubalayu ya ka jing tho pau yo Blei ula pla uba khut utrai ki pa ngile rwai to ka jing rwai khat praru ba khut isaya han riu lai U Blei ulong U Blei bahak kabamut ule tangi kabadai ome kababakla uyat yaladi ha kababet uyalam yangi ha kababet bat kabashisha kabakenriang sam khat kandai hinye hodo kandai andau isaya ulayo ya ka jinglong khoi ka jong Blei wong kumno ngala de kren ka sermon ha uyo revival ka jinglong khoi jong Blei wa uyo sngo kita ki angel kirwai bakhoi uperkat shaphang yaladi baru ong kordit yanga namar ngalayap namar ngalong ubriu ubat tengit kirim yang sentur uba shong apadeng upat lang ubat tengit kirim yang sentur nabaki khmat jonga kiloi ius im utrai kipat uso thu yaladi ba ulong unong pop bat ba Blei pat ulong bahok shu ka khtin U Blei ka hikai ba U Blei umla ban lamler Titos iwei bat umla aruban kmi ya ka basneu habakuk iwei khat lai kamat ka pra U Blei ulong ubatang uwei don tang uwei U Blei kata ka di Jinghikai jong niam ju bat kata ka Jinghikai ka ne pateng ha ka jinge kristan jongiru udon tang uwei U Blei ka wei ni Jinghikai shong tynrai jong ka Bible nadu Genesis hadu jing penpau kalong shaphang ka Jinglong U jong U Blei nadu kaniam ju hadu ka testament ka batamai ngi bat scam ya kani ka jing shisha ba udon tang U Blei Exodus arpolunong ki khot lai do nrio ngala dep ban puli menne Deuteronomy lenong ban rio ka khot ka basaw ka testament batamai ru ka bateng bat ka benrap ya ka Jinghikai jo ka testament ka barim ba udon tang U Blei iwei korin prasaw Jacob lenong ba ad khot khat khandai kajing pelapat juga jingi kristan kalong kani bat kajing penia per yangi na kaniam Jew kalong kani bauta U Blei udane ki lai ki person U Blei udane ki lai ki person kamat ka bakhandai U Blei ulong lai ha wei Kendai, U Blei ulong lai away. Kani ka Jinghikai shong tynrai shaphang ka Jinglong U Blei lai away.
balatip kum ka doctrine jong ka Trinity. Ya kabangala dep pan ai Jinghikai menchem snem nganum krensu ya kane mentahang ne nrei phila ban pe ya ka YouTube channel jong ka Balang si tarik u December arajar arpusau ka Jinglong U Blei lie away. Kamat kaba shipo U Blei long u nongbo nong thao hagaktian pareng creator kanongrim Genesis iwe Psalm shispa kadakot kabalai Isaya kalanong basaw puar kadakot kabasan Nehemiah kalanong kabakandai dakot banriu shibun kiwei pat kidakot ngamla ban pulilot de U Blei balat hawi ka beneng badi ka kendo badi barok kat badonaki omdan kanu ka basulong hidaladi Nrei baro ka day daga jing tau jing penlong U Blei ngaladep kren hagatu ka jing kren part 1 shaphang ka Jingdon ka U Blei ba kidan ki start science ki ong ba ka perthai ka sulong hi ba ki sumi hi kini ki jingthung kini ki jingri jingdop ki sumi hi kumto spontaneous ki ong ki sumi hi naladi Nrei kidan ru ki scientist ki bang kadon ka jing sedang ki baro ba kata ka jing sedang kami na U Blei ubala thau ya kani ka perthai ka beneng bari ka jing penlong baro ka perthai kamdei ka basulong hi Nrei dei U Blei ubala thau ya ka nadu ka niam khasi tynrai ka jong ki commitment kepatemen jongi ngilas ngau thote baudon unong bo nong thau bar ka jing batai jo khasi khara nadu handain thai kalong U Blei unong bo unong thau ya ke ai ka bangila tip lupa kum ka jaj ben riu ka Bible kawan ban pen scam ban kubur ya gani ka jing tip ka jongi kum ka jaj ben riu bau ni U Blei unong bo unong thau u de U Blei u jongi u bala ayengi ya ka long ren yeng man ren yeng baru bala bu yengi baru bala bu bentaru yengi hagani ka perthai bangin bat bangin itu ya o bat kumunong tau u de U Blei bala ayengi ya ka jing bat ka long ren yeng man ren yeng kumunong penlong de U Blei u bala ayengi ya ki sap ki pong badi ki jingla jing temet jongi namar kata habangi penon kami ki sap ki pong badi ki jingla jing temet jongi ngimdi ban sngau sarong banga start banga khanbor banga la banga hendrengi di ban sngongu U Blei bau la ai kini ki sap ki pong yengi ban ngin duai bau Blei un penroi yeki kamat ka bakhat wei U Blei ulong unong penne nong pensa sustainer U Blei ulong unong penne nong pensa sustainer kakamu Blei kam simkut tanga ka jing penlong henrei kayai beteng sya ka jing penne pensa ya ka perthai ka mariang bagani ka perthai ka ne kumniru de bau Blei usumaria ka bangiyo iki saw ayom bangiyo i uslap yagal air yagal sngi bau tengshan ubanay man mit bat ka sngi man sngiru day ka jing penyat ka bastat ka U Blei ki klur ki yat kat kum ka jing bo bet bo renti ka U Blei nongrim yo ne san khat nyo kolosai iwei khat nyo bat shibun ki wei pat ki khot ngi sngo tho ba U Blei usun shar halor ka jing penlong baro de U Blei ba yadai ka ni ka perthai na ka jing jot de U Blei ba pensa ye ki met beneng hang te hasahet beneng baru balabu kat badonaki baru ba ai jing imru kat badonaki lemda de na ka jing sumar suker bat na ka jing penne pensa U Blei kani ka perthai ka mariang bat ka perthai ki brio kanumne kumni kumbaka long menta namar kata mangi ki brio ngi deban buram ya ka perthai ka mariang ka bau Blei la ayengi bat ban sngongu buram ya ka jing sumar suker U Blei ya ki baro kendiat ngan kedat na ka Jinghikai doctrine syaka ethics syaka rukom jing jongi ngi deban buram ya ka ni ka perthai ban sumar kho ya ka ngimde ban ya bread jaklia shani shatai nri ban lumiki ngimde ban bread plastic shani shatai Nrekat la kat yai ngin sumar ya kaneka perthai bakan ne kan sa itanat kumbau Blei ula aya ka hangi ban ula penne pensa eka kagatangi juyo sngoru haka environment Sunday kamat kabak hatar U Blei ulong unongri nong sumar kabaktian pareng ki ong providence of God
Kaperthai ka ong accident, ngi ki Kristan ngi ong providence. Providence of God. U Blei ulong unong ri nong sumar. Kaperthai ka ong ru coincidence, jarang kat. Nrengi ngi ong providence. Kajing penyat ka bastat ka jong Blei. Kajing tray U Blei kumunong penne pensa. Kabateng siya kajing tray U Blei kumunong ri nong sumar. Ya kabalatip kum ka providence of God. U Blei ulayu lupa bad ulatip lupa ki barok ki ban saja. Namar kata ula ban sumar yangi bad baniada yangi nagijing ma. Sam kandai puwe ki dekot iwe do saw. Sam shispa saw ki dekot kat saw kat san arpunyo arpupra. Matios nrio arpun rio arpupra do lai puwe. Deu Blei uba penya jaga history jaga perthai baru uba penne pensa ya ki jaj ben rio ka perthai. Kis im ki nong sanshar ki kyu ketro namar ba U Blei umon. Ki ba sha jiet balong nong sansharo haga jing penya ka bastat ka jong U Blei. Kilong namar ba U Blei umon. Ka mon la luot ka free will jong ingi penon kam. Reha ka bakut uba mi ulong kat kum ka ba U Blei umon. Deu Blei U Blei alam yu Joseph ban kin show jingbam. Nagabenta kari Egypt bat nagabenta gi khon ki jong Jacob. Habaneng ka nem sniyo ko ba new snem lalu Joseph shimlet chari Egypt. Kita kinong Egypt kinum tip ban kin show yo kau barli bat kiwei pat ki jat jingbam. Ban pendap eki ha kita ki new snem juga nem sniyo. Deu Blei U Blei da ye ki shakri ki jong o nagi jingma jingmen saw. Deu Blei uba tiplut ye ki jingim ki jingi man laga sngi baru ba penbiang ye ki jingdon kam ki jingi baro. Filipi saw rio saw khat kendai. Nagatagada U Blei wong wat khuslai ye ki baro ngalak tip manga shaphang jong pi shania bet hanga. Kamat ka bakhat lai U Blei ulong uba halordo transcendent udairu U Blei uba hatabian imminent. Ngan ong biang gani ka kham ban so tho kamat ka bakhat lai U Blei ulong uba halordo transcendent udairu U Blei uba hatabian imminent. Bonsin gi perkhat U Blei tang kumu badon halor ki baro halor ki brio halor ka mariang halor ka perthai ujngai bhasha te shalor ngi perkhat U Blei badon tang ki jaka bam jukut henrei phide bantip ba U Blei udan ru hagani ka perthai udan ru bat ngi kan mau nga sedang gamat benengkong U Blei ulong umensim bat namar bulong mensim ulak bandon shatei shalor shatei sahid shadu bam jukut ulak ru bandon hangni rengkat bat ngi ka Jingdon ju shatei kalong ka transcendence ka jinglong halor baro Isaya sanpusan prakandai Jeremiah arpulai re ka ju ko por U Blei ulong imminent kamut udan bat ngi hang ne shim jingai nangi ulong rengkat bat ngi kawai ni ki kerteng jong Jisu kalong Emmanuel kabamut habalabatai U Blei lembat ngi Sam shispa life kandai hinyo do khat ar Jeremiah arpulai arpusaw bat ki kam ki apostol khat nyo arpupra namar kata ka Bible ka penshluringi bangin wat U Blei deu ba jingai bangem la sho ban shem u wa deu phila ban shem u khot karpa deu un jubab ye gi jingdon kam ki jongi kamat ka bakhat saw U Blei ulong ba it ba ba isen ngala puli menen ka sam shi spa lai kumto ki do khat pra do khat lai U Blei ulong ba it ba ba isen kawai ni ki Jinghikai ki ba kong santam joga Bible kalong shaphang ka Jingiet ka jong Blei ka Jingiaseng ka jong o ka Jing Sngoulem ka jong o Sam shispa lai ngala puli menne Jeremiah lai puwe lai Yones lai khat rio ngi tiblot baro Rome san lan nong ka khat ka pra na ba U Blei ula e kata ka perthei kat bola aitino yelo khon ubala khamar wei ula ai ya U person uba ara ka Trinity namar ba iet yengi U ai yaladi na ka benta jongi kata ka Jingiet ka jong Blei ka Jingiet ka jong Blei ka kraw hadu kata kat bau Yones subatai uong U Blei ulong ka Jingiet iwe Yones saw pra pila jo songoy kata U Blei ulong ka Jingiet kani kalong ka Jingiet ka bajiliw hadu kata bamdan manuru
bala ban batai jing it kat ki duriau jing isnei bala shlei bau yap us im ke jing im yap yengi ban penim ai ki jing roi jongi ngi persang ban batai ken kat no ke jing krau ke jing jeliu ke jing bayan jo ke jing it ke jong ublei na ka benta jongi ublei u it yengi wat habangi dang long ki nong pop ro rom san pra ujisu penpau ke jing it igi senran jong u wat ya o Judas ru ai bentalang we ya o kpu haga kuri wang simbam kadigadak jong jing it wat haba mangingi long kinong shon ru namar kapop episos I U Blei U it yengi rom san pra kong henre u blei pen ishin na yala ka jong jing it changi ha ka bangi dang long ki bapop u kris ulayap ya pli yangi amdai andang ila kelahak bau said yangi menbangi dang long ki nong pop ukris ula yap ya pli naga benta jongi rom san lenong ke dekat ke bapra nang no pinyo kat ke ni ke jing it ka shong hangi ngi le kumno ni ke jing it ngi pedang ni kentat henre naga liang u blei tu la kener ke jing it yangi kamat ke bakhat san ban ngan sabeteng sakendiat ngan sapenkut kamat ke bakhat san u blei udon ke jinglong kabala ban ya dei bat ngi ki brio ulong personal u blei udon ke jinglong kabala ban ya dei bat ngi gibriu u blei dei tangka bor dei tangka force henre u dei person u badap pura long kum ka bor kum kal air ka babe ni sngo ka ni kal air ka babe na ka fan ka ni ka force ka ni ka bor ni so tho ke jing shit jong sngi man ta ka sngi ka shit bha ka shit bha bat ni so tho ka bor jong jing shit ublei long tang ka bor ublei long person ubangila abandon ke jia day but ublei u yo sngo yangi u yo yangi u so tho yangi u don jing sngo u don laka jong ka mon but ula abandon ke jia day ke jong u bat ngi ka kerteng ke jong ublei ka sakhi ya ke jing long personal ke jong u Yahweh haga ktin Hebrew kamut ngalong kabala pen kala sya ka ktin khasi U Trai ngalong kamut ngalong u person ngala abandon ka jia day bat pi nakata daw ngiru ngin jubab kumno yo ne ublei ngin pediang ne ngin kentat ya ka jing tarwa jing e jong u yangi bau kwa abandon ka jia day bat ngi kita khatsan teli ki mat ki bangala kedau ki bangala kren ki penpau ya ki attributes of God lani ki jinglong ki bakerpang jong ublei kini ki attributes ki penia per ya ublei nangi ki brio kini ki attributes ki penia per ya ublei na ki blei thau jong ne ka perthai but ki don shibun kita ki blei thau ngala puli mene ka hukum ka ba ar ka ba ong menom thau blei thau ya ladi shua bangan penkut ngakwa ban kedau kendiat lengkot ya ki kat to kat ne ki blei thau bala tho ka bible hi mdei bangashim na shabar but kumno ublei uya per bakla bak na ki haka testament ka barim wara ka testament ka batmai la tho shaphang ki blei thau but ka jinglong ka jongki but kumto ala kren shpang ka jinglong khoi ka jinglong kentang ka jinglong mayan ka jong blei pinu I kumno blei jongi uya per na gini ki blei thau ublei bal unu du blei jongi nong kanan ki mani ya kom ublei jong perthat ublei jong leile ublei jong jing sei so ublei jong te ki sahet beneng but ki ong da riu perthat ke de sur jong ublei bal u ai ke jing sei so ya ka perthai ke kendau but ka jing mani yu ublei bal kalong da ka ba ai ki jing kenya da ki marat ki mereng but ru nan ong kumno ngarap ong hi da ka jingiaseng kha khnang ban pen khi yau ne ublei bal ba on pen sei so ya ka ni ka kendau de namar kata ba ka bible ka batai ba ka jing mani blei bal kalong ka jing ijili khmat jong blei namar kalong ka jing esong kha bomman ka bakila penbet hapadeng jong kita kinong mani jong blei bal nang ta bal zebub lane bil zebul uniu de blei jong kinong ponikia ubaki mani uha ekron ha ka testament ka barim kakerteng bal zebub kamut utrai jong kiskan kidon na preng jong phile si ki bapuli English major lani MA ki jupuli to ka kot jong William Golding ka paunam bha Lord of the Flies
Kiyo na gani ka kerteng Baal Zebub, Lord of the Flies. Baraka testament batmai yau ne Baal Zebub la peniadai u, la peniasrim u bat usoitan, usim jongki ksut. Nang ta kablay tau Ashera. Kani kadai kaway ni kiblay jongki nong kanan. Bat kaway ni kitengah jong ublay Baal. Kidon laingot kitengah ka Astarte la ni Ashtoreth ka Anat bat Ashera way utengah utau ublay Baal. Bat kia kini hapadeng jongki ni laingot. Kia lek thma hapadeng jongki. Bat kani ka Ashera ru teng laju penpau ya ka kum ka tengah ru jong utau El ublay joko Kia bujili tengah kini ki blay tau hagapor menshwa kia im lengkar im laitlan kata kadi ke jinglong ke jongki tengam nut ban keren tam na kata nre tangata pila sautu ublay dagon ublay tau jongki nong Filistia ha ka temple jong u kilayalam yu Samson badaya kata ka temple ka bau Samson ulapan kalem kadur ke jong u kabenta ka basalor kalong kumubriyo kabenta ka basapo kalong kumudok ha bat ka jing mani yu blay dagon kadawa ban ay ka jing kenya da ka jing embryo haga testament bat mai ngi pulish pang kadayna leni ka Artemis kani ka diga blay ka baladon ka temple ka bakraw ka blay tau baladon ka temple bakraw Ephesus but kani la nyew kum ka way ni ki jing kraw kiwei ni nyau tali ki jing kraw jong ka perthai barim ki ong 7 wonders of the ancient world kadai kata ka temple jong ka blay Diana Ephesus ti menta ka tio de ka women's week ka theme kadai na Ephesus sao khatlai ba la don bakren background la ni ka nongrim la ni ka shaphang ka ni ka shitish ki Ephesus kini athu ba ka don ka ni ka temple jong ka blay Diana ka ba ki Greek ki khot ka Artemis kadi ka blay jong ka jing say so jong ka jing kha ka jing pun but karukom jing mani karu kalong ka ba ijli bat ka ba ngamla ban batay nang ni na pulpit ublay tau molek uniu de ublay jong ki nong amon ublay balong ukli do ujongki ka ba sonsi kalong ba wat usim Solomon ru ungop hakinong mani ublay molek but upentay temple nakabenta kaway ni kitengah jong u kabamane ya ublay molek pitip emu Samson di new spangot kitengah bat lai spangot kitengah clear ban pensobhai ki usna blay kat kum kajing mani ke jongki way neki kalong nu ublay molek bat kajing mani ya molek ru kalong kaba shirkai kaba sngo trim namar ba deban kinya ya lagi jongki khon ban pensobhai nu ublay umanase way ni kisim jong Israel kay ka pop jong Manase kaway ni ki pop jo kalong bau knyai lagi jong ki khon hagading ban yo jing kyrkhu now new blay town ni roi to jing roi Manase Paul bat Magdalene te uniu Manase ken ula knya lagi jong ki khon hagaduan jo blay molek te kumto ngala batay lengkot ye gini ki blay town ngam shim na kiwei pat kibadon na gani ka perthai ngashim be tik tang kibadon na ka Bible ka khtin ka jong blay bat ngisngo ngim sultanat satya ngisngo jeli bat ngim nuot ban kren bania shaphang jong kiru namar ba ka jinglong jong ki kalong bam khoi bam man ijli ti habang itip shphang ublay jong i ublay ba hak ublay ba khoi ublay ba kentang ngin le kum no ke kum balong ublay kum ta kin long kinong bot kum balong ki blay tau kumta kilong kinong bot kata kalong ke jingong te gibriyo kitu ki imlang salang menshwa ki im kumta ki yat kumta namar ka niam jongki ka jing mani jongki ka sha bagin le kumta mangipat mentangil atip yu blay ba hok ba khoj ba kentang ba ang tolong pi ki ba khoj namar ngalong ba khoj yu jisu ban seriem ngi ong nang tau polu ong pertu bot yang aku manganga pertu bot yu jisu Kris ngakwa ban khot ipi para bangeit kani kam day tang ban hikai doctrine ban syukut aga jingtip handai ka ban pauru haga jingim ke jangi bangin im hok im khot ngin im naga benta ka buram ke jong blay to blay un kyrkhu ngi ling ba kani ka khubor ke bangili osngau ha kani ka por shaphang ka jingdon bat ka jinglong ka jong blay un kyrkhu ngi lang baro
nakabenta ka buram ka jong Blei. Amen. Tungin dia duai. Au Blei buk pau Jinghikai bening, ngiaingo yeme nakabenta ka ni ka por ka bame mela aingi, bangila bani selok langkum ni ka yeng ka bakentang ka jong me, bangin yo ya ka ni ka Jinghikai shong tynrai, shaphang ka Jinglong U Blei. Trai kan rat mela penpau tien ka jong me, baru syakri jong me ula persang ban lum ya ka bala thok na ka tien ka jong me, bala pensngau ru hangi ki khot jong ka balang ban kiwei patru, ban ngikar pat ko trai be men kyrkhu ba ta ka jingtip ka jing ngau tho kan yalam ngi shajan jong me ko trai. Namar mela U Blei uba khoj ba kentang ngirung in khoj ba kentang. Mela U Blei uba ma pigi pop jangi baru bala ai lo jong khon ban sat ngi pop jangi daga jingyap ya pliha lor ka ding na kalbari yarap ngi bengin pedang ya kata bat bengin yo ma daga jing pen bam jukot bat namar ba me melang U Blei ubala bandan ka jia dei bat ngi baru ba kener lagi jong ikti ban kedup ngi yarap ngi benginum jangai syuk na me ndre bengin wanjan shame nginang jan nang jan shame kyrkhu ngi ko trai kerat lingba ka ni ko khubor lingba ka ni ka Jingiaseng yakini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai bat unong pen jengi u Jesus Christ. Amen. Ngi aingo U Blei bala don rengkat bat ngi bat ngin pen pau ke jing songu ke jong U Blei daga ni ke jing ruai ke bashipau ya ka bangin sapen kut artat ke ni ke Jingiaseng ke jongi ai bada ka mensim hun ngin ya ro U Trai sebun namar ki ji snei jong u kinne skem kin judo hadin gini ke jingruai nga kerpadi teman besan jongi teman besan IW karsano in sngewbha ban bu jingduai lengkot badwan supply daga jing kyrkhu penwai ai bada kamen sim hun ngin ya ro U Trai subun namar ki ji snei jong u kinne skem kin judo ke jingruai ko shipau. Badai ka Syiem hun in ya ro U Trai subun namar ki Jingiaseng Sngi U Judo I baginda ben priyang keleng yalaka gerteng namarki Jingiaseng Ines Kemkinong Judo Ikaburom Bleikan Pau Haki Boneng Bulatau Namarki Jingiaseng Ines Kemkinong Judo Upen Shaya Gapertei Dakabor Kajing I Namarki Jingiaseng Ines Kemkinong Judo Lakak tidak Lyndan U Blei Madusen Sharmar Wehi Namarki Jingiaseng Ines Kemkinong Judo Dalakmat isnei ukmi hangi habalong rangli
Kines kem kinom judo ai te baka nam jong u in ya rodaka bagu namarki jing islay jong u Ines kem kinom judo Nghe đuổi Nhai ngụ ime au blei ukpa jongi babling Ubla panyo hangi yakalat bandon hagini Jingiaseng Banyo sngo yakini Jinghikai ke bakodo ling bau sakri jome shaphang ke Jingdon bat shaphang ke Jinglong ke bakarpang ke jome au blei ngila san haga balang nadu men bangi dangrit Henry kendiat ke jingtip ke jing shaphang shaphang ke Jinglong tynrai ke jome bat ke Jingdon ke jome hakini ke perthei kenrat kyrkhu yakini ke khubor ke bangila yo ai bakan ngam hagido not kijongi kan ne kan shong sa bat kan te ye ka jing Lyndan Syiem jongi ban sngo schem ha ka jing yep ye ka Jingdon bat ka jing khrau bor ka jome au blei kyrkhu ye lau jong sakri jome pastor e bala panyo hangi ye ka ni ka jing tip ko bnia shaphang jome batunang ai ha i kan rat i ye ka bor jing tip jing shaphang ban psa yang iki kon ka balang ling ba ka ktien ke jome pediang ablei kini ke jing duai ke barit ke jongi pelaj ingin nang ni rengkat bat ke jing kyrkhu ke bagan sai ke jing ai eu Jesu Kristus ba utrai ke jing it ba ke ba krau ke ba phala ke ba na bom ju ko du blei ukpa ke jing slok ke jing pentingen ke jing pensai bor men siem ko to kinda song dap hap deng jongi iwei pa iwei Kinda long ringkat ru bat ki para bangeit ki jongi jong kani ka balang ka jongi hangni jong ki khon jong ka balang hagani ka ri baru pai jonge hasit luk ka perthai nadu menta bat sadu ki bom ju kotru amen